Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kajing simpor bat kabala jandap laisnem halor kajing penkenria ya ki poiwer na them metor hadin balasania haka high level committee lane ke HLC kalawanra kajing lungo ikipaj ba balai kane ke HLC kam a ya kanu ka kaipot kaban pen I sya kipaj ba bala penkut no ya kate ka kam daga ba penkenria no ikipoiwer na kate ka jaka loong uba Robert Jun kharjarin unong yelam ka komso kumta ka komso ka kontujur ka sarkar bakamday ban pensateng ya kate ka kam ban lengba ka HLC bakalathung ban pentre kam no ya ka e ka baladawa na kapor sa kapor bat baka sarkar kan sa thao hi da kilat ban penyo ya ka jakasa ya ki khar metor kata tang kinong tre ka municipal bat kamday ban ay jakasa si junom yaki nakaliang jong ka komso kaladawa na ka sarkar bakamday shu baka HLC bakandang penslem bat kaladay kapor bakerki ban aino ya ka kaipot sya ka sarkar bat kadayru ban penpau perthei namar baro kinong snong kilakwa ban yu ino ya kane bakon urlong mat bat ki isu ke ba borok ni la kwa ban yu ino bakan poi chokot na dangi phai sya ka isu jong ke jing dawa ban wen no ki brew ki basa hantu po themator keladi ke jing angnut keladi ka jing kuat ke jong ki pajba jong ko beri no trap la khamslem kamdi shu tang kan sarkar rewat aki snem ki bala dek tu ti wat ki brew muswa ki no ki la klap na kan ke isu nimdi ban klet ya ta ti hadin ba wan kan sarkar ba hadin ba kan ka isu ka ki imbiak na tu jing sha sho jong ki kato kan ningut ki samala khasi haratu kilasna ya ka high level committee yui ba support ki lami isbun ma ki press ki jing pensai ki jing pentip ba kalong kumne kalong kumtai ti kabasungsi kalong ba nadu ba umlong kabinet nadu ba iba hamlet no imlong shu I urban minister ni kumba kala sedang kam shabi shu kano ngimtip la kayat ne kam yat na po nomor ka ban wat sing tip RTI ya kitur ngimla nama kadi ka komiti ke ba kakam ka kadang long confidential keempat release into public domain tian ri ngilengo kalau ba beli ke simpor do ane la jandap laisnem kani kam bat ngim sim yu isu bat kam di isu ba kam ka badang jarut mi yu ba usia mula menjur bani pendek bak sarkar ha beri bat atu ani jaka kan konsil kala ai ya kata ka jing menjur tu ki ben bani pendek bat usia imam lim ti hai sa kai pat ke badang don jing sa kai pat ke badang penwit ya sarkar ngim su thau sho Allah kan ni ka high level committee kan lalu kan aino eta ka report ke jongka ru ngim tip nomor ba Nindi bersutku bakal long bahadin kan ni ka high level committee sak sarkar ko haban examen ya kan kam tilada kimle akloi kemun hadin bakal lese ki election ki wan kan ni ka kamru lese kalaban susah pending begitu buat lese kan posisi ti kan ni kalau ka ik bos fungsi adu kata-kata namar kaladi ke komitmen jong kan ni ka sarkar hin adu sedang bakin penurlong ya tu jing dawa ban penkeria ban wengno ya ki jong tu ki poiwir ki basa nanti po temperatur na kaliang ka jongi kumso na do bani kong do ngilakran shaiwa ka jing pet kan ria na ne te ka reallocate no ka relocate ya kini ki bru ka ditang itu ki employee jong municipal omde itu ki we ki khar ki sa bi an ya itu ki we ki khar ki bas sa bi an ngilakran shai ba ka di bendon ka eviction na ne ka di bendon ka jing sube banyaki Henrika jing ai jakasa kaditang yaki employee juga municipal kataru lada ka sarkar ka don jaka
Phi not necessary banong ba haban dan bet ka jaka ban ayaki namar ngi yo iba ka sarkar kampat senala man penbiang kota ya borok ginoktre haki ki department ni lab dan hijong khmat da ki district headquarter ki civil subdivision headquarter ki officer what ki officer ro kim don ki quarter ke bobiang la penpe ki don ki civil subdivision ki dang supli ha por mukul sang ma watang ka permanent office ro padon ti beli hab ai special kategori kita ki nongsar madan nongsar lieu nongsar senong lani ta ki sweeper kalong ke ike ba penbu jengkeli ba beli haban na perkhat ba haban pensak anta pensiong ka kila ban ai tang karen alawal ai ki ya karen alawal ki madwat jingwai ke jang hono ti nakling jongi ngim kwa shu ba ka high level committee kan nang Islam is high time ya ka high level committee ba khadi ban ai no ka final report kajungka jangan sarkar but midawaru bah ka ayat final report kajungka hadir ban place public domain na mabling ni sotku ba kani kadi kam ba barok ki ba barok ki nong song ki kan hon seng balang ba per ki lakwa bat ki angnut ban ki yo ino baka poisho kut te kani ki jing pen selem kembang ngila bong tin paren kada kala pan poi pen ban sya ka jing bom poisho sei mbong mo delay is deny ti ngim kwa ban bahkan ni kam kan sakut no ni dawa si sinpat ba kadem pendep no ya ka report ke jongka bang ihmi nanti ba sarkar kan nom muslim ya ka ban examine la ni kan nom muslim ya ka ban shim ya ka rai hadin bahkan ni ka high level committee kala dep ban ai of report jongka